I khublei ïa phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk u ïa ap ïa ki khubor wa phylla ha u new channel. Te ne ka sngi ki khubor wa phylla wa kwah u pynsniaw cha phi wa kha ïa i khonbo iwa khia kat u soh apple donhi ha Singapore. Wei man i leh i khonbo iwa khian tam hapoh pyrthai, iwa da ïoh u por ïung hadien wa da chah sumar i 13 bnai hapoh ka hospital. Te chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ïa u new channel, sniawbha ïa subscribe, wei ngat ha utu bell wa em heitu, khnang wa ïoh pteng choh choh phi u ïoh ïa ki khubor wa phylla. Te ton sdang i cha ki khubor. Iwi na i khonbo iwa khian tam hapoh pyrthai, hei por wa kha ïa i, da ïoh i u mih napoh ka Singapore hospital, hadien wa da chah sumar i 13 bnai hapoh hospital. Ïa ini i khonbo da tip ïa i kam i khonbo kynthai, wei da pyrtuit ki ïa ka kam ka Wek Yuzen, kawa da khia du 212 gram donhi, iwa ïa ryngkat wa i khia ïong uwi u soh apple, hei por wa kha ki ïa ka. Wei da thaw ki leh ïa i jingjrong ïong ka, iwa em du 24 centimeter donhi. Wei leh khian kani ka khonbo, i iwa pynman ïa ka u khian ko haduh katdei ni. Kani ka khonbo da kha ïa ka du hapoh 25 taïaw donhi, iwa pher bha na kiwi tawan ki khonbo kiwa juh kha ki kamwa 40 taïaw. Ka khonbo kawa ksoh ïa ka record wa rim na kiwa khian tam, toh ka khonbo kynthai hi kawa napoh United States, US, kawa khia du 245 gram donhi, hei por wa kha ki ïa ka ha utu u snem 2018. Katkam wa da ong da ka University ka Lowest Tiniest Babies Registry. Ka bei ïong ka Yuzens da kha ko ïa ka da ka emergency C-section, hei wa da kha smat ïa ka 4 bnai, hadien wa da kjut ko na ka kjut wa tip kam ka pre-eclampsia, ka kjut wa ma bha, wei kawa pynku bha ïa ka blood pressure, kawa ïa leh u pynsih ïa ki hearts, ki lungs, ki kidneys, wa ki liver, namo ki vital organ. Wei wa ïa leh u chim ïa i jingim ïong kani ka manbei, dei lang wa i khonbo pynnar ngut. Kamwa man katte, ka Yuzen da rap chait ko, wei da khia ko 6 kilo 300 gram, namo 14 pound. Ka Singapore National University Hospital, ka hospital kawa da kha ki ïa kani ka khonbo, da ong ko wa kani ka khonbo ym ye ko u im slem, namo em ko ïa ka limited chance of survival. Hei por wa em ko hapoh ka hospital, ka Yuzen da e ki ïa ka da ki rukom sumar wa pher wa pher. Wei da chaniah ko u im ha ki machine, namo ki kor sumar wa pher wa pher. Ki doctors da ong ki wa i chait i khiah ïong ka da ku bha i, namo da miat chait miat nang bha ko, katkam i pait i ïoh i ïong ki. Wei kamwa man katte, da miat chait bha ko, wei da hoi u liwan noh ko cha ïung. Ka Yuzens dang em hi ko ïa ka kjut wa tip kam ka chronic lungs disease, wei dang em kam jingïarap hi ko leh ha ïung, hei wow ring mynsiem. Tang wa ki doctors da ong ki wa daw bha daw chait hi ko chirup wa ki por. Ka bei ïong ka Yuzens, ka Wong Mei Ling, da ong ko cha ki media wa i kha ïa ka Yuzens wa i rukom khian ïong ka, da man i iwa phylla haduh katte katte, neibhah u khon wa nyngkong ïong ka, u wa da em la 4 snem katte, da kha ïa u kam kiwi hi ki khynnah. Ka bei u pa ka Yuzens da ye ki u su ïa ka bai hospital, hei wa da sah slem bha ki haduh katte katte. Dei wa leh ki da ka crowdfunding campaign, kawa da ïoh ki u pynlang haduh 366,884 da ka Singapore dollar, hei wa da ka US dollar wan da em ko 2,70,601 dollar, katwa da ka euros wan da em ko 1,95,180 euros. Te haduh katwon sñiaw phylla wa khia kani ka khynnah duh kat u soh apple donhi. Te du kini donhi ki khubor kiwa kwah u pynsñiaw cha phi ne ka sngi. Ïa ki khubor da poi cha wa kut, e khublei ïa phi waroh, sñiawbha ïa subscribe ïa u new channel khnang wa ïoh pteng chooh chooh phi ïoh ïa ki khubor wa thymme. Khublei chibun.